EP ki viewers ki perlok ki perdok ki parasnam ki longkmi ki longkpa ki khun samla shenrang bat kenthei hang ne po ke beri nyau trem ka khubor ka bas ngosi kthang hadu kata-kata ngakwa ban bonra bat pensngau hakmat jong ilang iwei pe iwei lingba ka ni ka video menha ka step riu tarik kumba shi bja men step shiteng senya ngayo ya kawai ka phone call na ki paradok ki parasnam na shatei ka than mausun sharum pen ursla sha khap bordar kalong ka ai ka bapra ya kata ka jingbam sngau sngan hang ne po ka imlang ka salang ha ka ba uwei na ki paradok ki parasnam gi jongi kat ba udang nya ya ka wei ka trok bakit masih bu lane ban lejra sapok sem tehan rei hakata ke jing ya kendu jongki apot than bordar bat ki sipai BSF kila siat ya utau driver lane utau banyak ya kata truk klem kinu gidau klem kanu jing ya keren te kalong ke ai ke pasngau sirkai hadu kata ba da ki sipai BSF ki ba ajing ya da ya ke bordar ya ka kendau ke siap jong dari India kila thombor ya ka hok long briu man briu hang ne po ke imlang ka salang hang ne po ke jat briu ke jongi bat balai kom kini ki ai kawan jia ya ki paradok ki parasnam ki jongi kat kom ka khubor ka bangiyo jing tip kolong ba uniu banyak ya kan ke trok udon ikun ibadang lai banai menta ke jingkeli kolong ba mano bat ban pej ban psa ban pendap penbit penbiang haying hasem ke jingkeli ke bangi kwa ban bu hang ni kalong ba ka sorkar meglaya kadon ayu ban le persya yakini ki ru thrang snam ngila ban ong ki ba sim im pej ya ke jing im jong ki briu ki bayat bayang hang ne po ka rikasi hang ne po ka bri nyau trem hatu kalong mo ka ban wanra ya ke jing sengan nam ta ki paradok ki prasnam ki jongi leng ba ka jing don jong ki ki BSF hang te po than bordar hatu la buk yaki yang tei pan ajing ya da ya uput usam jongkari India lane ban thombor ya kitrai muluk hang ne pok gari khasi ban ngiyo hakini kisngi ba deputy chief minister ba Preston Tensong udang ai ka warning ka bateng ya kitei gi batre ka surok kapok rengan da ka buong hatu phimdon jabing bat ka ka bangi kwa batong ni kalong balada ya kitei gi briu gi bombat suloi pinut ban ong ba hatu phimdon jabing ban le ka ni ka kam menta kawan pat ke jingkeli ke bangi bu hatu nut ne em ban keren ya kita gi BSF apa harang te bordar ban bu ke ni ke juk ke jingkeli hatu ki don jabing ne em bat kidang dein em ki briu lade ki ladei kimrat ki bom don su kita ke jingi tip lem ban itu ya briu bat ya kimrat ai ki ke suloi dei ban siat ya ki trai muluk labu ki ban ai ke jing singan nam taban yada ayu put usam sakawai kalong ngiyo haki snam ki baladap ba ka sorkar meglaya ya ki briu ki ba riam ya ka wei ke jing riam bat langat ka dingim hakata ka jing riam bat namar ba ka dingim kadai kata ka endanger species katkum ke jing ong ke jongki bat la pengat ki ta ki bariam ya kata ka jing riam haki kendon an batang hapo artu sau kenta lakiam ya kita ki briu bat la pensitem ya kita ki briu ni kwa ban bu ni ke jingkeli kalong ba hatu ya kita ki ba peniap briu ki ba thombor ya ka hoklong briu man briu hang ne hapo ka jela hang ne po ka rikasi compare la dei manoru han rei ki la thombor ya ka hoklong briu ya ka long renieng jong ki briu ka phidon ban ong bat ka phidon ban le menta hatu khamkor ka jing im jong kimrat ban ke jing im jong ki briu nalor kata kita kimrat ki dei ki bawan penjot ya ka marep mariang jong ki paradok ki prasnam jongi te henrei pi pengat ki hepok kendon an bat tang ap sau kenta pilayo kem te balai hadu menta 4 don kanu ko khubor ban ong balayo kem yo tau bat thombor ka hoklong briu man briu lene layo kem yo tau sipai BSF basiat yo paradok prasnam ki jongi te kene ke jingkeli namar ba kita ki than ki dei hepok ke konstituensi jong i ba Preston Tensong i deputy chief minister bat kita ki ba pensitem
por bangat ka dingim ha ka jingriam jong kita ki nong rep kidai na kaju ke konstituensi bat namar bay kita ta hapo atsong ta la yok kem bat menta namar bay kini ki BSF 4 yok kem haduk menta ka jingkeli ka long hato kham krau ka jing im jong ki merat ban ye ka jing im jong ki breu kane ka dei ka jubab ka bangi ap menta na inong mikmat ka tei ka dong ka than ibalong ru i deputy chief minister hang ne po ka jela